Pi baro ki viewers kani ke jingpan mana ke donkam shabaroh ki candidates ki bla tab bat ki bla apply nang utai kini ki post ba pero per skam bat pe kini video nang ba pintip ki kita ki jingpan mana kini ke notice mo na kam tai ki to ki candidates ki batab ya kani ka post jong ka forest guard ki bla pendap ya ka PET ka DSC is Kasil district kan sapanlong ya ka personal interview haga khat ar bat khat lai tarik u January arajar ar pohonriu ti kino ki candidates ki bla sha jet na kamta ka personal interview subha balong ki bala khre na kamta ka personal interview kaban salong haga khat ar khat lai tarik u January arajar ar pohonriu ti kini gede hapo ka district selection committee jong ka East Kasil district Meghalaya bat kabar kadai na kamta gitu candidates ki bla tab ya ka post jong ka enumerator te ki candidates ki bala yo banto ya kani ka local language paper kata hakatin khasi exams kan sapanlong haga khat neutrik u January arhajar arpunriu te kineru namta gitu ki candidates ki bla pass ya ketika exam jong ki way ki subject te pia banto menta ya ka local language paper ka bade tin khasi kan sapanlong khanyo tarik January arjar apru te play jingmut bat bu jingkan mau ya ketika tarik but kadon hangne ki kendon no candidates will be allowed without e-admit card te kino ki candidates ki bomdon ya ka admit card kinomla ban rung sha ka exam halls kumjuru ha kini ki post mo nangta kabar ne entry gates will be closed 30 minutes before exams te ka gates kan sakhang no live ho minute hashwa ban tho ya ka exam te ki candidates ngum ha ban le hashwa kate ka live ho minute lane pile ban point no ha kate ka exams hall ashikanta hashwa bin tho ya ka exam khnang ba pinyo ban panbej bat ban pej ya kinambar ki jongpi te hadin ba ladap lane shwa kate ka live ho minute tikin khangno te ladap pipoi shwa kate ka live ho minute shwa ban tho exam kinum plishu yepi bat phina ban song sabar bat phina ban le no ban le phai no sheyeng kata ka de ka rai jong kini ki nong panya ya kate ki exam te kan mau bhai ki candidates hagini ki is isngi bat ki banai ki bala debru ki don ki candidates ki ba poi dirpor numsha te glami ki kubor PUE tenga kerpan ye pi ki candidates baro ki balik tho ya ki exam ba per subha ban penbiang ya kapor lada pi sa jungai ru subha ban ki dang step ban mi no dang step na yeng ndere ban mi na yeng shwa ban shi kan ta shwa ban tho exam la mi na yeng te sa ka block ka e te kamut pinum poi shu re kena kata tahu penpoi biang por namar hangne la de mention ne la de batai ba ha shwa ban tho exam live per minute kin khang no ya ka get ba nagamta ka balai pade kabde ki candidates ki bala apply nagamta ka take post stenographer grade 3 ka exam jongpi and sapalong ha ka khatsan tarik u January arjara phunriu ha ka por shi phob jemen step shakma te klembatai re kano rela shong be 10 am onwards te nakata kadau bala batai ro hang to te phi la ban check lingba ka DSC is Kasil website lane ka links check ye ki dates of exam kan sabatai ye pi but phi ban download no ya ki admit card jumpi lada phila thep ye ki post ba pher mo te klem ka admit card phinamla ban le tho ye ka exam kan mau ba but poi biang poru ha kate ka exam hall ke jongpi si kan ta shwa ban tho exam mo de ban poi no namar bale kite ki no panyat kin khang no live per minute shwa ta mut pp de ban poi no khama shwa kata ken kana mo pinla ban relax sila jong la ne ban prepare ha shwa ban tho exam ro kita kata hi hak de bat kini ki notice la ni kini ki jingpan banai ki badon kam hak de bat ki personal interview bat ka written exams Dekermen ki candidates lab ha panang pan kre shushu na kabanta pin late ban tho ya ki take exam prepare nga wish you all the very best na kabanta kini ki upcoming exam but kumjuru ki take candidates ki ban sale ya ka personal interview